Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ko hynmen ko para ba ïeit, sa shisien ngi ainguh ïa U Blei lyngba kane ka Ïukharist Bakhuid, ba la don ryngkat bad ngi baroh shi taïew. Bad mynta ngi phai sha U ban duwai ha U, ban nang da nang ker nang sumar sukher ïa ngi man la ka sngi, ba ngin don barabor ha ka jingsuk ka jingkmen, ka jingkoit ka jingkhiah. Ka jingpule mynta ka sngi kyrpang ïa ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab Jingstad bad na ka Gospel katkum u Markus. La kren ha ngi shaphang ka saiñdur ka jong U Blei ïa ngi u khun bynriew, ba ngin don barabor ha ka jingkoit jingkhiah ha ka met bad ka mynsiem. Ne na kata ka daw, ha kane ka Gospel mynta ka sngi bad ha kiwei pat ki bynta jong ka Jingthoh Bakhuid, ngi shem ba U Jisu u la leh bun ki kam phylla da kaba pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom ha ki rukom bapher bapher. Te da kane ka jingngeit ngi phai sha U Blei, ngi duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom, ba U Blei un loit un law, un weng un kyndat, un pynkoit pynkhiah noh ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ngi ai khublei ka sngi kha basuk bakmen bad ba dap jingkyrkhu jong U Blei sa shisien ïa i Bah Debo Norbert Lyngdoh, Bah Dapbiang Dkhar, Daniel Pakem, Mary Margaret Hynñiewta, Rudolph Banraplang Shylla, Babu Didymus Nongsiang, Da Nivelik Harngap Kynta bad i Jordan. Ngi duwai ba U Blei un nang theh ka jingkyrkhu kyrdoh halor jong ki ryngkat ki khun ki kti, ki hynmen ki para, ba ïing sem baroh. Ngi ainguh ïa U Blei namar ka jingaiei bad ka jingtheh ba la ai ryngkat jong i Kong Jerinda bad ki khun ki kti bad ki ïing sem baroh. Ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki man la ka sngi. Ngi duwai kyrpang na ka bynta kine ki hynmen ki para kiba la buh ki jingthmu bapher bapher ha ka duwan ka jong U Blei lyngba kane ka Ïukharist Bakhuid. Ïa i Gilbert Dkhar, Vivian Paul Dkhar, Kong Joy Nora Lyngdoh, ïa ki khun ki kti bad ka ïing ka sem baroh kawei. Ïa Shanbor Swer, ïa Probity bad ka ïing ka sem. Ripoiaka Lyngdoh Mawlong, Kong Justa Suiam, Wandris Marngar, Dardo Kharkrang, B Marngar, Mristila Marngar, Rita Dkhar bad ka ïing ka sem, Mary-Hun Syiemlieh, Linda Marboh bad ka ïing ka sem, Pynskhem Rongsang, James Warjri bad ka ïing ka sem, Euphrasia Khriam Basan bad ka ïing ka sem, Susana Mary Khriam Basan bad ka ïing ka sem baroh kawei, kumjuh ruh ïa i Well Winley Kharshiing bad ka ïing ka sem. Ba U Blei ha ka jingïeit ka jingisynei un ai ka jingkoit jingkhiah kaba kham kloi ïa kiba pang kiba shitom, un nang da nang ri ïa kiba koit ba khiah ban don ha ka jingsuk ka jingkmen katkum ka saiñdur ka jong U Blei. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba la khlad noh, kyrpang eh ïa i Bayamon Rymbai, Francis Suphai, Donbok Lyngdoh Mawphlang, David Syiemlieh, Sor Kharkongor, Aquila Lanong, Virginia Swer, Lucas Moro Mohan Kharpuri, bad ïa baroh ki mynsiem kiba dang donkam lem ki jingduwai ka jong ngi, ba U Blei un ai noh ha ki ïa ka jingsuk bneng ka bymjukut. Ngi pynbit pynbiang ïa lade ban pdiang ïa kine ki jingkyrkhu ka jong U Blei, da kaba sa shisien ngi pan map ïa la ki jong ki pop. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, Nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ïa ki angel ba ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ka burom ha U Blei shajrong tam, bad ha khyndew ka jingsuk ha ki briew ka mon babha. Ngi ïaroh ïa me, ngi nam ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me, ngi ainguh ïa me, na ka bynta ka burom bakhraw jong me. Ko Trai ko Blei ko Syiem bneng, ko Blei U Kpa ba don bor tam, ko Trai ko Khun ba marwei ko Jisu Khrist, ko Trai ko Blei ko Khun langbrot U Blei, ko Khun jong U Kpa, me ba kit noh ki pop jong ka pyrthei, to isynei ïa ngi. Me ba kit noh ki pop jong ka pyrthei, to sngap ïa ki jingduwai jong ngi. Me ba shong ha ka mon jong U Kpa, to isynei ïa ngi. Namar dei tang ma me u bakhuid, tang ma me u Trai, tang ma me u bahalor tam, ko Jisu Khrist, lem bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Blei U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba lyngba ka jingaiei jong ka jingtieng khun, me la mon ïa ngi ban long ki khun jong ka jingshai. To ai, ngi kyrpad, ba ngin ym shah tyllep ha ka jingdum jong ka jingbakla, hynrei ba ngin paw barabor kiba ïeng ha ka jingshai jong ka jingshisha. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki jingthmu bapher pher jong kine ki hynmen ki para, ki khun ki kti, kiba la wanrah ha ka duwan ka dupat ka jong me. Baroh kin urlong ha ka mon bakhuid jong me. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom.